Sabi ko siapa yang sawan ayo yo blen bunga tau balari la semarni kam tame bulong nolam lan kapten ubayala mingi ka Porsche kam tame bangela pala ni pangilwan hak kaying jong ngila ban ong bangit jungi kena ka por bamta na kaliang jungi ka H12C mo sakal har kat $1 kat jo ka H12C $1 wan hak kaying jong pe hadin bangin yo wajin pentip ka jinjia ka bersih ka jin sak plu kaying ka jong pe Kum kaseng ni dap dak jing susi bar ka jing sodel kam tam ha kana ka jing kana ka por pa pikum ka jing kasem bisem ya kana ka jing bisem jing jan ya pa pila du no ya ka jing kasem ya ka jing kasem ka de kata ka jing ka ba ai ka jing da ya pi naga no slap na ker yong ker ngit njur na ka jing shit ka jing kriat kam tam na kita kinong shun na ki boman te pila du no ya kita rei nalang kaseng hoi nimla ban ai ne ai khambun ya ke ka ba phi don kam ndai kum kaseng ni kulare phi bangi bu tang gijing duai ba phin ya ko ba khia baro sing kisem bad hakne ka por ka bam tang nim don ai ban ai phi ndai sim kum ba ong ka tin si drop ka la ban kalong ka jikr khu jing toy nam ta ki bri ki ba sem gi jing jar sem no hak por ba ki sem stom te kum kaseng hakne ka por ka mata ni wan ai kini ki tiar ukhau kini ki borti lan kini ki jang kembor ni wan ai sapi tu sim kini ki ai ki barit ki jongi hoi kilong ki ai ki barit la se kalong ku pat nam ta jong phi ban ta ki kasem ki jong phi te na kaleng kaseng ya ai ku blei ya phi kana ka por ta ya ka ba phi ru pila pediang ing kaseng ban ni ai ki ai ki barit hakna ka por ta kumjur ngai blei rui phi pa jong ka jong phi kana ka por pila don lang kana ka por ta ke pa ba phi ru ki don ya ka ju ka jimut ya ka ba kum ka seng hi na ka por cha ka por ni ju ki da ba ya khaya ka son jong kana ka dong ka thain te kana ka por ko ta ru kum ka seng hi yai teng ban ya kit lam ya ka ta ka kor ka ba ki para tok para snam jungi ki sem ka kum kana ka por na ka kum kana ka not ka bisem ya kana ka jinjia ba susi tam tam me kana ka yin ka sem ka jong phi te ku le shi Kaya nakaliang sa gigi ba